khublei ya phi baroh hakabaning kong ngapen pawe ka jing smongu ya U Blei ubla play yangi ekilat kilinti bingila bandon lang hakani ka jaka hakani ka por bat kumjuru nga aingu bat ngadap da ka jing sngo khublei ya ka good news channel kabla khot sngo bahayangi banwan banya samlem bat phi katto katni ka jing tip shaphang kani ka jing pang scrub typhus lane ka jing pang KHÑIANG SOHOT kabalawan ra da utaw KHÑIANG jing pang Orientia Tsutsugamushi lane utaw KHñiang SOHOT te kani ka jing pang scrub typhus lane ka jing pang KHñiANG SOHOT kade ka jing pang ya ka balawan ra da uniu KHñiANG jing pang Orientia Tsutsugamushi te uniu KHñiANG jing pang uwan ra ya ka jing pang hakibriu da ka ba ngisha kan tha ha kini ki thla ki bucket ya uniu KHñiANG jing pang kani ka jingpang scrub typhus ru kade ka jingpang ka ba shong khlam ha kita ki than ka bangi khon ka Asia Pacific region lane ka ta ka Tsutsugamushi triangle mat kari India jongi ka hap hapo ka thop jong kani ka than ha ka ba uniu KHñiANG jingpang u ken rei bha te kato katning in chupet ya kani ka history shaphang kumno uniu KHñiANG jingpang bat nado menu uniu KHñiANG jingpang uladan hakani kari India jongi te habangi pet kat kum ki kot jing tho shaphang jong uniu KHñiANG jingpang lalap ba uniu KHñiANG jingpang Tsutsugamushi uladan hakari India lani kladan ka history hakari India nado usnem khat khandai spa khat nyo kabdei nado ki por ka thama ba ka baar te lalap ba kitu kin shipai ki basha pos hakini ki border jong ka Myanmar haki border jong ka Asia Assam bat ka Myanmar ki yo yakani ka jingpang jingshit bat lalap ba kani ka jingpang jingshit jong ki kadei na namar ba ki shadat ha uni KHñiANG jingpang te ha pet ru hakat kum kini ki kot jing tho pen lap ba ki ha usnam khat khandai spa an repulsan ha usnam khat khandai spa khandai pho ha ka por jong ka thama ha padeng ka Pakistan bat ke India ru uni uju KHñiANG jingpang hi uken rei bha ha ka ba bon ki shipai ki yo kem ya kani ka jingpang te ngin pet de ru khindiat shaphang uni KHñiANG jingpang Tsutsugamushi te kumbang ngalakren nado ningkong hi ba uniu KHñiANG Orientia Tsutsugamushi udei KHñiANG jingpang uba wanlam lani uba penlong ya kani ka jingpang scrub typhus lani kani ka jingpang KHñiANG SOHOT ka bangi ong daga ktian khasi te uniu KHñiANG scrub typhus ubet kumno hakibreu uniu KHñiANG scrub typhus ni uniu KHñiANG Tsutsugamushi lani uniu KHñiANG SOHOT ubet hakibreu lingba ka jingsha dat ha ki thla ki bucket ya uniu KHñiANG jingpang te mdei tang ha ki KHñiANG thla ba uniu KHñiANG jingpang uket hendrei wat ha ki ni ki khnai lom ru ki dei ki bucket ba ya uniu KHñiANG jingpang te ki breu pat ki basha dat ha ki ni ki thla lani ha ki ni ki khnai ki bucket ya uniu KHñiANG jingpang kamut ki sapin mi ya ki dak kishin jong kani ka jingpang scrub typhus te yakani ka jingpang scrub typhus lani kani ka jingpang KHñiANG SOHOT ka khiah ba hakani ki portion rai lani hakani ki por ki ba kham khrian bat ki shat ong nadu uni ubanai nailar hado ubanai kelalingkot ka bamot nadu kini ki banai August hado ki banai January kumto te kani ka yoniu KHñiANG jingpang ru ndei kini ki thla ki ba kit kini ki KHñiANG jingpang ki shat don baru hakini ki jaka sanyum ki jaka khlau hakaba kidang reben bhakini ki phlang hakaba kidang reben bhakini ki sanyum te anda pila asha dat ha uniu KHñiANG jingpang da pila asha dat hakini ki thla ki bucket ya uniu KHñiANG jingpang ngamut kamut bak pisap ka shimpor hado hnreu hado at phawesngi banyu I yaki dak kishin te ki bre ki ba kumno pat phila ban keli ki bala banyo bhaya uniu KHñiANG jingpang te ki breu ki ba kham yo bai kini ki KHñiANG jingpang ki de kini ki breu ki batre ya ki kam lom ki batre ya ki kam rep ki breu ki ba shali sang bhash ki klaus ki batam bat ki tu ki breu ki ba sa shki jaka ki ba khamlong nong kendong hakaba kadang long sanyum bha ka jaka tiki ki dak kishin ki ba phintep ba phila sha dat lani phila sha kantha hagini ki thilla ki bucket ya uniu KHñiANG jingpang tiki dak kishin ki bangila ban jer ha katto ka ni ki dak kishin ki bangila ban jer bat phi hak ne ka por ki dei ka jingshin ka jingso khrian ka jing tha khle
nang ta pada kini ka jing tha ka met ka phat nang ta indon idak iba prum idak ba pisa dat ibalong kum ba prum ba da ka tien phareng isat khot ka ta ke eskar te ki briru kila ban kala ban kta ka jing bom te briu ka jong kiru nang ta ki bayong kilong kulmar nang ta teng teng kila ban at jilyang ba teng teng ru kin sapau ki pa kini ki jing ki khnang ki baret kila ban pau hakis ni do ti pila ban klipan long kumno lada sha dai hakini ki thla ki baket yaw ni khnang jingpang hakapor ba armen karkum ki kot ki jingtho ki batho shaphang kani ki jingpang scrub typhus ki ong ba ki dak ki shin ki long kum jo hi kum ki to ki bangla ka do haneng henry haba armet pan kamut kadon ka lat baki khon kin hap no kadon ru kalat ba ki khon ka bakin kha hakapor ba klempat dab nai bat ki khon lada ki kharu ki khulung ki baren te haba ki khulung pat ki sadai hakini ki thla ki baket yaw nu khnang jingpang longkom no ki dak ki shin ka bangi sai kham sham ha ki khulung ki long ba kini ki khulung kin dan ka jingshin nata kila ban pre kila ban sep kadur khmat ka jongki kila ban jirho kila ban sokpo nata ki jinjar ban penhiar ban ring men sem ko pen je jongki kala ban duna te kala ban don byang ka dak prom ka baki sadat ha ki to ki thla bat kila ban at jilyang bat kumta ter te kadandro ki ba ong ba ki dak kishin ki ba phila ban shem ha ba ki khulung ki sadat ha kini ki thla kalong ba kini ki khulung kila ban duna no kabor jingyo smo jongki te habakum ta ka epat ka de ka jing sumar ka bangi de ban sumar habangi don ya kani ka jat jingpang te haba phila ba phidan ni kini ki dak kishin haba phitip ba phila dang le si phidang shuan shen ni ki jaka sanyum phidang shuan shen ni ki jaka khlau bat phi don jingshin bat phi don kini ki dak kishin kumba ka ngalam ong hakman haba phidon nukum kini ki dak kishin te phidei ban let marmar si doctor ban bentip khnang ba kindup yo ban le ki test ki badon kam bat kindup a ka jing sumar ka babyang namar ya kani ka jat jingpang haba phila ban sumar hakapor ka badang shus dang te phila ban jemno wood phim don kam ban ya lingba ki we pat ki jingpang ki ba khamjur ki bala ban mi lada phim sumar ya kani ka jingpang hakapor ka babyang te ki ei pada kita ki jingpang ki ba khamjur ki bala banja lani ki bala ban wan hakamet ka jongphi lada phipin slim ya ka jingdi dawai lani ka jing sumar na kani ka jingpang haba phi pin slim lani haba phimnet ban sumar wood ya kani ka jingpang phila ban yo ma dikini ki jingsneu ki ba lani ki jingpang ki ba khamjur ki bala ban long ka jingsneu ki tor ki jongphi ban pinjinjar ban ring men sem hado ba phi hab ban thiah hage ICU ki jongphi phila ban shakta ki khlai ki jongphi phila ban shakta ki do lab ki jongphi phila ban shakta ka jumur khat ka jongphi bat shibon ki ki bala ban kta ki ban pelong phi ban yo ka jingpang ka ba jur bha bat wat hado ban do no ya ka jing imru te habakum ta ki ki pade ki lad lani ki pade ki lad ba phinyada khnang ba phinum yo kem lani ba phinum sha da hakini ki thalla ki bucket ya kini ki khnang jingpang te phinpet ba don injection ki bala ban ai banyada na kani ka jingpang te henrei kidan kakto ka ni kila jingya dapat ka phila ban le khnang ban lai naka jing sha da hakini ki thalla kabaning kong kolong ba phihap ban yale haba phile chikini ki jaka sanyum yale ban phong ki jan ki ba taplut yakado phipong ki blouse ki ba jongti phipong ki patlon ki ba tapbe ye phi baro shrenyang phipong da ki juti khnang ba unnum lat kasne do bat ba uni uthla unnum yo bandat ye phi kaba arpat kalong ba haba phile chikini ki jaka sanyum yale ban klan kini ki dawai ki bangala ban ai kyrteng hang ni kum ki ta ki bangi khot ki benzoate lani kata kadai ethyl toluamide nang ta kita ki dawai permethrin ka ba phila ban klan ha ki jan ki jong phi khna buni uthla unum bet ti yakini ki dawai phila ban thiet ki pharmacy lani ki doctor ki jong phi ki la ban ai ka prescription ya phi te ka weiru ka ba phi la ban le kalong ba haba phi le bam khana le si lani phi le ban ya shongkai ban le ka shi ki pak lani ki jaka plang ki jaka sanyum ya le ban ra de ki shilya siang da ki shilya siang da ka jan bat sa shong hadrong khnang ba kani ka lat bo thla un yo ban dai un kanduna
Te ndapila awan nukum kini ki jaka basanyum na kini ki jaka klau yale ban lau no kitu ki jan marmar yale ban pedem umi kitu ki jan sat bhai kitu ki jan yale ban sum no khnang ba kitu ki khyang ki thla ki babet kinnum yo lat ban daj lane ban kentha ya kamet ka jong phi te kumjo ru le se la da phidei ban hap le chekini ki ri ha ka ba kini ki kini ka jingpang kalong khlam hakum kitu ki jaka kabhahi ba phinum let hakapor ba kadang khe ka to ka khlam tenganget ba kala shai kene ke ka khandiat ka jinga slok ka bange slok hangne bat phi shaphang kene ka khnang jingpang lani shaphang kene ka jingpang scrub typhus tenga kwa ban supin kut hangne ba kane ka jingpang scrub typhus kalong ka jingpang ka bangila ban sumar ka bangila ban yada ki jing yada ru ki basuk amde ki ba jinjar bat kumjo ru ba haba phinda yu i kene ki dak kishin haba phila te ba phidang wan kene ki jaka sanyom ki jaka khlau ba philet ka shine shatai haba phidon ki dak kishin ba phidon ka jingshet phidon ka jingso khriat ka jingtha khle yale ban let pin ino shi ki doctor yale ban yo ka jingsumar ka ba paka ka ba biang ha ka por ka ba biang khnang ba phenlat na kini ki jingpang ki ba jor pat ki bala ban wan lada phim sumar ya kani ka jingpang te khublei shibon ya phi baroh